Haga jingalai ICC World Test Championship hapadeng ka India Persia ka Australia. Haga singi ka badengkong jong ka jingalai ka Australia kalala bani lekai bha. Haga bagalala ban kamai hadu laispa arp neuron bad hap tang lai wicket. Haga bau Travis Head ulala ban kamai hadu shispa South runs claim out badu Steven Smith ulala ban kamai kandai Peusan run claim out. Bad nagaliang di bowling jong ka India Ushami Thakur bad Siraj kilayo ban khor shi wicket. Haga niga singi ka badengkong. Haga jingalai Europa Conference League Final hapadeng ka Fiorentina Persia ka West Ham. Haba pai syakari ka jingalai final haga kela step omdon kino kibala abat penki jar wala da kila Persia ka tokan ne ban yo penki jar. Badai haga minit ka basan pekundai lengba ka handball ka West Ham galayo ya ka penalti lengba ka jingarap penting kena jong ka VAR. Badia ka ka penalti la kenjat dau berema haga minit ka bahan riu POR. Henry tang hadin san minit ka Fiorentina galayo ban tap ya ka gol penya kai lengba ubone wenchar kata haga minit ka bahan riu peonyau. Badia ka bol lairap penpo dau Gonzales. Hadin gane ka gol penya kai ka jingle kai kadang kam itnat Henry Hashwa ban kot ka jingle kai kata ka minit ka bakandai peu ka West Ham galayo biang man tap ya ka gol pentam lengba Gerard Bowen. Padai lengba gane ka gol la penlong ya ka West Ham bakan la ban pelim ya ka Fiorentina da ar la ka wei. Bad ban ra ya ka nam la du ha ka sin ka banengkong. Bad kumjuro kadai ka sin ka banengkong na banta ka West Ham bani ora ya ka European Trophy hadin san peu prasnem. Lengba gane nam job ka West Ham galayo ban rong siya ka Europa League haga samoy ka panuan.